ai khublei api iwei paralok jong kham tam ki subscriber ki bala dap padu san hajar tam ki like ki comment ki share ki jong phi but nang ye support yang na kapor syakapor menta kadai khatlai tarik jong banai Januari sne marajar akun riu te ngalayo ya kaneka monetize ha kaneka YouTube channel ka jonga kumba philoi bi te ngalayo ya ka jingsa invite na po ka YouTube bat ngala long member jong ka YouTube menta kasi te hakane ka por na ai khublei ya phi baro ki ba ju i ya ki video ki jonga bat ki ba ju pe man la ka por haba nga penmi ya ki video ba pher te na mai sakma sno ba yai support ya bat kham tam tu ki banang thmai sno ba sa subscribe ya kane ka channel jonga phila ban yo i ya ki video ki ba pher na kane ka channel ka jonga tenga ai khublei si hajar ngut ya phi namla ban ong ba ngan ya pajut ti ya phi iwei pa iwei rei leng ba kane ka YouTube jonga phila ban yo i bat phila ban pediang ya ka jing ai khublei ka jonga te nganang yai penmi ya ki video ki ba pher na ka benta jong phi bat na ka benta ka jing tip jong phi ki pa ki ba ju support yang na ka por syakapor ya ki video ki ba kam long phla ngan wan ra shapi ha kane ka channel yo let's say ngan nang kham kiu na ka por syakapor bat tangkum ta ngam don kan tin shu ban ong ya phi rei nga shu ai khublei sibun khublei Sher jar no khublei unang kar khu ya phi iwei pa iwei iba jo support ya ki video janga khublei sibun